Kani gadai ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phi de meri nong kanti walang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mentaka stem. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ula Aisha Kari ke National War Memorial ni ke Jakaban pensakan mau ye ki sipai baslur Kari. Han Nagalan Menteri Rang Ba ka Jalau ne Furio ula wan ra ka mangtingka ka baduna pisa hado 1000 ndros pak hatway point kendai pra klur tingka. Ha Meghalaya ka jinglap election manjit economic mathamai sya ka Khasi Hills Autonomous District Council baka Jaintia Hills Autonomous District Council kalakut hinin kasngi hakapor saubaji janmin. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi hinin kasngi ula Aisha Kari ke National War Memorial ya ka balate hajan India Gate ha New Delhi. Modi ula tebe ya kading kabanam lip show ha Central Obelix ha ketika jaka bala bo ban pensak kan mau ya ki sipai baslur Kari ki bala IT ya la ka jong ka jing im ha ka kam sakri jong ki ban yadai Kari. Kaburam college kumba arfun riu hajar ngut ki sipai ki bala syayap na ka benta Kari ya ka bala ken nado ba Kari India kala yo ya ka jing lai lut na ka jing sensyar nong we. Lalu dak ya kata ke jaka ya ki jinga kun ki sipai haki thama ki bashir khai bat haka jo kapor la penyengru ya ki durmat jong arphu wingut ki reslor ki pela yo eka khusnam paramvir chakra. Haka jingkran jong Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ulo ong baki kin hun sipai jong ke India ki long ki baslur bat haman la kateng bakari ke dawa ya ka jingkrshan bat jingeda nakti jong ki sipai India ki dei ki bapdiang banyak khun ya ka bakum ka no ka jing e ka badon hakmat jong ki bat bon senru ki la jom. Ulo ong ru ba ka sarkar jong u kelala ban pun orlong ya ka jing dawa bala slemba nakari ban bo e ka National War Memorial ni ka jaka ban pensa anam ban pensai ke kerteng bat burom ye ki sipai baslur Kari ki bla lani ladi ban IT ye la ka jing im na ka benta Kari. Menteri Rang Ba ka Nagalan ne Furio nin ka si ula wanra e ka mangtingka ka baduna pisa hadu 1000 ndros pa khatway point khandai pra klur tingka ban pentri kam house nem 8000 ka khandai 8000 arpho. Habakran sipang kani ka mangtingka uriyo ula ong baka sarkar minta usnem kan pelut hadu khat pra hajar not iway r point nyaw lai klur tingka kan baka jingyo ulum pisa kan long tang khat nyaw hajar hendriu not san point saw pra klur tingka. Menteri Rang Ba haka jingkran ju ula ong baka sarkar kala persang ya bonjat kilat trekam ban kentiwe ka jingim ki brio bat kayo kakot haka jela. Haka mangtingka jong sarkar Nagaland la pensngawru ya sautli ki program ki bakerpang baka sarkar ka thmuban penmi na ka benta ka jingmentoy jong ki khon samla haka jella. Ki jella ha ki ba ka BJP ka sensyar shan ken sa ujor ya ka hukum jong ka ying bishar ba khledo jong krila ni ka Supreme Court ha ka bidei baka jing penmi ya ki reulum ki basyang basa ha ki jaka klau. Presiden jong ka BJP Amit Shah henen ka si wadep ekran wat baro ki Menteri Rang Ba jong ka seng BJP halor ka teka hukum bala penmi da ka Supreme Court. Haka keru khubor jong Amit Shah ulo ong ba ansa shemi ki lat rekam ki bajanai ban penti kena ba anna ban penbiang jingeda bekerpang na ka benta ki riulum ba diki hok jong ki baro. Ula kentu jor ru ya baro ban sngap ni penai jing muat iki khubor ham saya ki babun sin ki ju yalam bakla ya ka perkhat perdan jong ki brio. Menteri Rang Ba ka Arunachal Pradesh upe makhandu ong ba ka sarkar jela kan pentri kam ya ka mat Permanent Resident Certificate PRC na marga jing song thut jong ki pat ba. Ula kentu ki brio baro bagin penne e ka sukasan bat ailat e ka jing jai bakan sensyar ha kanong ba jong ka jela. Ula pentep ru baka sarkar kan sa seu pisa she ki bahiyeng hasem ki bajantam jong ki tu ki bala sya penyap ha ka por jing ki. Kaladan ru ka jingalang jong baro ki sengsan perthai hinin kasngi banyakran halor kamat Permanent Resident Certificate. Kani ku khubor ka wanshipi na ka All India Radio Shillong. Ka jingalap election banjit economic mathamai sya ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council JHADC kalakut hinin kasngi hakapor saw baje janmen.
La saki baka jingelap election MDC ka kam tanem bha ha kitan nyong kendong habai nujor bat ki jakasor. Habaro ki don shi spa iwengut ki kertong ki ba ya aireng ha kani ka lempung mentaka kenti. Ki seng ki ba idon jingkirman manjob ki kentop ikan National People's Party NPP, United Democratic Party UDP, Hill State People's Democratic Party HSPDP, People's Democratic Front PDF, kaseng Congress berkum juru ki kertong shimen. Habon tali ki constituency kadon ka jinge kun ka pamariatan hapreng ke NPP bar ka UDP. Ka Congress ba ka PDF ru ki don jingkemen banjob hakikat tu kan tali ki than sor bat nong kendong. Ka kanhuan Menteri Sorkar India nen kasi kalah pediang ya ka jing terwa jang Sorkar Meghalaya bantai ya ka Diagnostic Center Shillong. Menteri nak kata nak jangka kuat kekia ke Sorkar Meghalaya uba ALHEC uong ba ke Sorkar pedeng kalah kubur ruban ai sau phau kulur tingka nak benta kata ke projek bat antai ka Diagnostic Center ha Pasteur Institute Shillong. Ha kata ke center ansa le ya shibuan ki jat test ha kaliang ka kuat kekia kum ka jing test ya ki snam MRI X-ray bat kiwe klem daran kam siu pisa. Ka Sorkar kala persang ya ketika lat namar baki brio ki haban penut bon kepisa ha ki private clinic ban le ki test ki babon jan na ka benta ki nongpang. Ha Assam ki indor ba thawan jong ka jalla nen kasi kala yenglang da ka wei ka sur ban ya khunting ya ka jingdi ya ka kiat persi. Baro ki dekhot jong ka yeng ki lai menjur bade ban penchitom da ka pating ya ki tu ki brio ki bade ban kit kli ya ka jingyap jong shispa san phongut ki brio namar jong ka kiat persi balatip kum ka huj. Kala shimpor hadu palat san kenta banyakran halor katai kamat badu speaker jong ka yeng Uhitendra Nath Goswami ula penun kam mela ka bor ban penjelan susu ika dorbar hadu bandakut ka jingyakran. Wala kata ula kentat ya kejing terwajong ke sing Kongres kepada nakaliang persya ban pensangi no ke dorbar bat kila penpau kejing persya jong ki dah ka bami no syabar. Kam hadien kilawan pai biang syaka yeng banyak shimenta ha kejing keren rengkat bat arwot ki Menteri Sorkar bat ki MLA ki ban nakaliang jong ka Sorkar ke basensyar bat kitu ki badan ha kaliang persya. Katanar korbar ri jong Sorkar India kala bathai ka kanhun sipai Assam Rifles ban penkendria no yak headquarter jong ka na Aizol Shah ka than zukhau sang hashwa ka life witri ujemmang 8000 kar khandai ya kani ka khubor la yo na katan korbar ri nen kasngi ka bala batharu ki bor ba halor jong ka Assam Rifles ban penbiang ka kaipot halor kila trekam bakila shim hadin bala yo pediang ya kate ke jing batha na kate ke tanan. Ya mentahi ke headquarter jong ka Assam Rifles Battalion kadang don ha treasury ba Zodin Square ka ba ha Aizol. Hadin ke jing syak penyap jong ka arngut ki riu pat ba da ki sipai jong ka Assam Rifles ha usnem ka khandai spa pra ka Sorkar Mizoram bala sensyara ka seng Mizo National Front MNF bala lam khamad menteri rang ba laldenga ha ketika por kala dawa ban penkendria no yak headquarter jong ka Assam Rifles na Aizol. Kani galong ka jing pentip na kabanta baro ki pajba baka eryong baka lili ringkat baka air terkhong ka la ban wan hakikat tu kani ki benta bakendong jong ka jela menta ka sngi ka arfun do teruk rumpang 8000 kar khandai lakan tu ki brio baro baki di ban long ki bahusyar khanang manlat nakinu kinu ki jingja ki basngausi. Katu kani ka khubor ka lakut baka lawan shpina ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ka por prabaje ninya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbu da ka khubor phareng ka por pra ka san minin. Kani ka All India Radio Shillong sngob haban apmanta yiki khubor na Delhi.